Haga jingbudien bat ka Jingjia ba Sngewsih kabla wanja halinti kata hasurok ba Hajan ICAR kabla poi showport bu shenrang banya ka tuk kabadan yo registration number ML05AD0566 unklan no aka janmit ka khatsan tarik unai weng arajar arpsau lala ban lup jingtep ba kali Pulit kabla syak kno pentenra kadai ka kali ka bobot yo wei Myntri sarkar ka sarkar MDA tu katkum ka khubor kabla penmi do Shillong Mail uniu samlau bla ithu kerteng ko muhadfil rumbui bla khlat no Hajan bat ka parlok jungu kabadan ka jingmen saw kidai ki barang don halinti ban lech ka tamasa cherry blossom bat kani ka Jingjia kalaja ka por kumba sunsteng ai usamla hodfil rumbui ude na nongra Shillong kat ba ka parlok jungu kadai ka ba ithu kerteng kum ka daphik na nong thmai hakabai dei bakani ka Jingjia ka telong khubor Shillong Mail ka yathu baki Pulit Kyrwoh district Hajan balayo priang ka ICAR kila register case pat ki badan ka ka kali ka bajutep kum ka escort car kidan sangut pat ka kali Pulit ka dei ka bobot yu ba pol lingdo Myntri ka tanat tourism bat kadan yu registration number ML 025612 hakabai dei bat kani layo jingtep baki Pulit Kyrwoh kila dep ban yo lumlut yaki jingtep wat hadu unongnya bat kita ki saungut ki wei ki basong hadien pala penhap ya ka case hapo ka umyam case number 108112024 hapo ki kendon 281/324/1/106/1 PNS long ru baki Pulit Kyrwoh hakikin diat por kin sa shimti no ya ka te kali escort naga bentaban pelong ya ka jing tokit Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam medon ka shop plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya